Kublai pi baro kini kilongki kubor bam tagasngi. Ha gabenta baningkong jongka jingtap vote chaga ying darbar thawan jongka Bihar. La yo I bakatu kat ningut ki riu pau khmat ha kasan perthei. Kilalet ban Thep ya ka vote jongki. Na pedeng kinong Thep vote bakham pau ka Bihar kilong unong yalam ka RGD. Bat ukertong menteri rangba ka India blok ute jaswi yadav ubla Thep vote hapatna ringkat berkibahaying jong Kentup yu lalu prasad uhe du jongka RGD. Kiwe pat kinong Thep vote ki bakham pau khmat ki kentup yu menteri ka sarkar pedek Ugiri Raj Singh bat ka Bihar. Vijay Kumar Sinha ubade menteri rangba ka jilla ula Thep vote halakhi sarai kumjuru menteri ka sarkar pedek Rajiv Ranjan Singh lalan hapatna. Hagani ka kenti ka bamenta ki babun na kiseng san perthei ha Bihar kilabu hakmat Banyo Khun hagaliang karoy kapar kaan berkasuk kesan persyak hamtam ya kajing penbor jong utesha shwi yadav ya kajing bishar hok haga imlang salang. Kawai pat kabenta kalong ban petngor bha ya kajing ta jong kaseng thamai jong operasyon kishor Jan Suraj Party kabatmu banwanra ya kajing ka dum hagaliang kesan perthei ha Bihar. Ka menteri rangba ka Delhi ka Rekha Gupta kalaong ki pat ba ka Bihar ki tip ya ka jingbha jongki hadin ba kila yo I ka jingkio jong ka Bihar ha kini ki khatsan snem baladem ki snothu ba kini kala bandong tang hapo ka jingyalam jong Prime Minister Modi ba Chief Minister kata Nitish Kumar haringkat ka jingetri lang bar ka NDA ngadon ka jinget ka bapura ba ka NDA kan thawi ka sarkar shabanyo ka jingbun pat ka bapura ban nginyo khambun ki von Aktor ha kajuk kapor kum unong rai but unong yalam ka BJP Pawan Singh hadin ba ulat Thep ya ka vote jong ha ka benta beningkong jong ka election sya ka ying darbar thawan jong ka Bihar ula ong ala Thep vote na ka benta ka roy kapar nga kentu ya ki pat ba ka Bihar ba ken mi no na lagi ying jong phi ba Thep vote na ka benta ka roy kapar